Kubor nakaslem jong unongsan hima. Hadu Shispa Arpasangut kinongtray ka Northeastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences. Bakantup ya ki doktor, nurse, ward attendant, bat ki weipat ki badai ki bayo yaw kanyang jingpang COVID khat khandai. Lani ki balahap ban set slung yeladi namar kani ka jingpang. Kani ka longkat kum ka jingatu jong Dr. Cornerstone 1 obadai Public Relations Officer kani Grims hakala sngiu blai. Hanrei Dr. Wan ulaong baki bor jong kani Grims kila shimi kilat kilenti ban ya kijing sumar nakabanta baro kibadon yaw kanyang jingpang COVID khat khandai. Bat nakabanta ki weiru kibadon ye ki weipat ki jingpang. Kani Grims kan beteng ban sumar ki nongpang hapo hospital bat ban pejru ya ki bawan shim dawai nakabanta ka jingbet jingbiang jong ki pajba kathan chetai lamingi. Hakum kani kapor ki baro kia kendu jing laong u Dr. Wan. Ula kendu se ki pajba bat kham tam se ki nong tray ka Grims ba kin bur renti ya ki jing tha ki bayadai bat ki jing yada na ka jingpang COVID khat khandai la ka long ha ki jaka pajba ni ha ki ying ki sem.